Jingpule na kitab ujar maya nong yithu lupa kalan nong kaba arpo henriu kad khod iwe hadu kendai. Maria long siem juda ujeho yekem ukfun ujosya utrai ulaong ha ujar maya. To yang ha kapilau jong ka temple bat to kren ya ki a baro ki ba ngala hukum yapi ha ki pait ba ki ba wan na kishnong juda ban mani hangta. Wat kren tingkai a let's say ki pait ba kin shashkor but kin I no yala ki rukom im bomman. Lada ki le kumta tingaru ngan kila ya karai ban penjad kumba galatmu ban pa halor jungki na kadau ki kambamman jongki. Utrai ulayathu ha ujermeya ban ong ha ki pait ba. Nga utrai ngala ong Apidei ban ko ngu yanga da kababud ya kajinghi kai pangala ai hapi. Pidei ban pikir ya ki ktien jong ki shakri jonga ki nong yathu lupa ya ki ba ngala yai pa shapi. Pim pa ju ko ngu satya ya ka ba ki laong lada pim le kumta ngan sale ya kane ka temple kumba ngala le ya ka shailo. Baro ki jait bin riu jong ka purthei kin sa pendan kam ya ka kerteng jong kani kanong ba kum ka jingtem kiling do kinong yithu lupa bat ki pait baro kila yo sngo ya ujer me ya pa ukren ya kini ki a ha ka temple haba ujer me ya ula dep kren ya ki a kat ki ba utrai ula hukum ya u ban kren kiling do kinong yithu lupa ki pait ba kila kem ye u bat ki la perta pidei ban sha yam na ka benta kane Blei phila ong ha ka kerteng utrai hana kane ka temple kan salong kum ka shailo bat ba an sa penjot ya kane ka nong ba bat ba an om don ba shong haka kumta utaw pait ba ulay lum saudong ujer me ya hangta ha ka temple ka ktien chong utrai Kasam Henry Pukandai gat khod sau henyo hadu kendai bat khatlai ki khambun ban ya kishnu kakli chunga ki do ki ba isi yanga khlem daw ki dusmon bashet shukor yanga ki khambun ban ya unyu liar jonga ya ka ba nga khlem tu deimo bangan buria namar jo meken ngala sha kino sniu ya ka khmat jonga latap da ka le ran haki henmen para ngala kella unong wei haki khun ka kmi jonga kum umender naba ka jingshit hem ya ka ying jo me ka bamdu yanga kum ka ding ki jingkran ben ki to ki bakran ben ya me ki one hab halor jonga henry nga te tang hami ka jingdwai jonga hakaya kababyang ablei to jubab yanga da ka jingit bakrau jong me ka gospel kat kum o Matthews bukhuit kilanong kapakhat bai kad khod san pusaw hadu san pupra ban ulalay pai sya kashnong la jong ulahi kai haga sinakok jongki bat ki bala yo sngo yu kila sngo lingo na ei ulayo kat kani kajing start bat ka bor le kampla kila kili hato umdei ukhun jong misteri ding hato umdei ukhun kamaria shipara bar u Jacob u Joseph u Simon bar u Judas hato kipara kenthei jung u kim shong hangne na ei u yo yakane baro te kumta kila kenta yu u jisu ula ong hagi unong yathu lupa u yo borom killing sodong lai tang ha shnong la jong bat hapdeng la ki kur ki jait shim le bun ki kam phla hangta namar ka jingbom nge chongki ka gospel jong utrai